Ka office u district sports officer Bhoi district kala Pynhap perdano ya ka district level Subroto Mukherjee Cup football tournament arajar arpulai Madan Kurkalang bat ki kunhun ki job ha ka district level kin hab ban lej mi khmat ka states level Subroto Cup arajar arpulai ka ban salong mentau benai ha ka sngi Pynhap perda lawan ban sakhi da ka kong paidalin el nonglaj district school and education officer Bhoi ba S Pasling DSP Bhoi Ronald el nonglaj ubadeiru states player uba Bobby nongbat district sports officer Bhoi ha ka sngi ki jinga lekai ki long ki ba shongshit bha ha ka baki khna ki ba nagi school ba pher ki ba persyang bani kini ya ka namla du ha ki lai tli ki thup kata ha ka under 17 kan thei la lekai da ka Sidon secondary school bat ka Menken Christian higher secondary school bat ka Sidon secondary school kala job da iwe la not kat bah ka under 17 kishin rang ka Menken Christian Higher Secondary School kala job ya ka Nongjri Presbyterian Higher Secondary School haka Tribeker de Laila Not bat haka under 14 kishin rang ka Menken Christian Higher Secondary School kala Penlim ya ka Umsing Presbyterian Higher Secondary School da Arla Not rasa kelong gaburam ke bakral ni luntas ni ba kepenang berkailan batu toy play tay kan badon lang bagi hakan ni kasi bakat do jong kan district level inter school Subroto Mukherjee Cup 2023 te ningkong sabi ngai ko play biang ye ikong paidalin nonglat balaplat pro knang akan dikasih ban sakhi kan final dan kan under 17 boys finals so madam please you of the young boy nangta ngakwa manong sakaway be disciplined punctuality is very important for the students. Next juduan terai bakren na kabentan yung ki referee Rengah kuat menceren chicken tian nak bentar jongpi. Remember, ya ka justice, lane ka fairness, la ka dai ha kano jing ya lekai, lane ha kano ka bentar. Na ya le lang referee bat kano ka ting. Kibat ya le paramaki. Ngaso panai ku play banga itnat ya ka jing penyat ya ka nia ka football. Mentah kajian ni, kamdan kano kajian ya lek lang referee la nik linesman. Aku amalai kublai terpang ya kini linesman can pay. Nomor first time, ngayo banyak pendua ngayo ban watch. Baik kini can take ya marek cerum ceneng. Ngam iduna bakirang ba. So keep it up. Ya cekamat. Tur Hakinjing baro hakawai kismi pin job ya katwang. Nang seselong kini kena ya ai kijing kit bob kirwiang ipi baro ki team kentay mana job ngaklam dan mene rati job. Kini kisendrang di barat mana job. Tak
ban pet. Hong ye pi ke jing le long ka kam juat ban krep ha. Piyo ya u dies u badai u coach. Ba best pa what me kariya. What I la. Ba undam hikaya pi ya ki tactics ya ki buat paro ba piyo ban job. Ha kani ka state level but piyo ban le sa Delhi. Lada pilet sa Delhi pi final dengan Chimski. Yan one pet. Kata kadi ka promise ngan natana ka patagi ni gibarem. Wat siyaw rem ba pirem. So kumen namar ba pipoy haka final. Kajing rem berabor kadai ban penkrep ha house nem ban wan. Kajing job os nem ban wan kadai jong pi. So penkrep ha.